Rang Bashnong Budan Buram Bapendiai Yaganeka Jingalang Kiwepat Kinong Kitkam Jangka Dorbashnong Kudeng Temai Kiba Lasha Sobha Yangi Kum ka parti Bangin yo Yakalat Ban Pelong Yaganeka meeting Ha Kaneka Janmit Ha Kaneka Shnong Kabai Ke Jangpi Kashnong Kabai Ke Jangaru Ki Parlok Ki Bayawan Rengkat Onesan Randem Banga Kapakantup nado I Sekretari Jingi Bala Ajing Mentan I Organizing Sekretari Jingi Iba Alambaha Kadau I Jiang Arel Remboy Bala Ajing Menem Dan Kaban Yiro I Menar Kmi Wepat Ki Perlok Bat Kerpang Yapi Ki Kur Ki Kha Ki Lok Ki Jor Ki Prashnong Ki Prathau Apo Jang Kashnong Kudeng Temai Kublai Shibone Sai Sinpat Nakabanta jeng kene kapor kapa pipi ayengi hagane ke janmit bangin yo ya kabanya kren banya perliu jumut banya ay jing pensyai haga jing adai bat kene kabanta kebadan hakmat bat kata gelong ka jing jit ya ki nong mikmat ki bathmai sya kadar barba district council jong ka Jaintian Hills Autonomous District Council apa yang hagane ke jaka wala daga dari kesin ke penengkong bangan ai jingkran hagane ke snong ke jingi henry kumbalong menne ngaru ngasngau pakalong ke jing sisa ngam sngau nong wei shu yang de namar baroi kidai ki bangi ya itu itau hoi napreng jogi nong sang snong kidon ki bangi nang jing ade hag jing ade kur don napreng jong pi ki bangi don jing ade kha padon napreng jong pi ki bangi ade siperlok sikur sikha kene kalau kesengi kapan sa jingkan mau ha ke jinga lenti ke jonga namar ngayo ya kapan sedang ya kene ka campaign ke jonga ha ke jinga de bakene ke election MDC na kene ke snong kabai ke jingi kasnong jong unyi ukong kasnong jong kita ki men berim men baja jingi ki balalai pamkwai hadwar jong ki play namar kumbalong menne kasdang ke jinga lenti jingi nang ne kathmai ke jengi ke de nang ne hoi na kawe pat ka kasnang ro kata na kudeng rim na kudeng thamai bat ye layalam padingi sya kasnong nong talang henrai kata kam de kapenta ka bangi ha banya kren banya peliu jimur kana kapor henrai kham kerpang nginya pe halor kadawa kadausan kapal pelong yangi kum ka Voice of the People Party bangi nya simbenta ha kene ke election MDC jong unus nem hajar pusan ha ka banang kawan ng syap ngasngau ban aingo yo blay nang bu nang thau ubalai hangi hanga ya kamet ka bakoy ka bakhia bangila balong kumne kumba ngilong menta ngakwa ban pasya da piya ka wei ka jing perkhan lada ni dangla ban ring bat penhiar mensim hadu kene ke kelimat hatungi perkat kai kadau menne mit ngelayo thia baladai rangla ban plit biang iki khmat jingi ban khi biang men step menne baban ya ti baro si hado daga klimat niju perkat nehm kai kadau la banong ye phi kadau kalong ba ublei nong bu nong thau ukwa ban ai hanga hapi ya kasin kabaar Lene kata ke second chance banyin penkelat mai ya gajing yem gajingi kabangi lada ban yai ladai dang la ban klit ban klit biang klit biang ikpat kichingi kadau kolong ublei ukwa ban ai hanga pi ya ke second chance bangin penbek ya gajing ya lenti jingi hasla jong kene ke perthei kumbang long kaseng Voice of the People Party kumba kariti sensyar jong kari India kapli akalat kalenti langba ka 6 schedule bangin yo ya ka Autonomous District Council bat ha ka jing trekam jong ka Autonomous District Council ro ngidei bandon ya ka election banjit ya kinang mikman na gawai ka sansnem sya gawai pat ka sansnem ngasungu sungu borong skade na kabanta jong kaseng kapala ibit ban nominate ya nga kumuwei na kikertong ban ai reng na ka ar war central constituency jengi
ngam niau ya de makolong ubabiang ubadabyang pura henry ya kata kapangangadon ngasyo serong ba ublay uai ya kasap ya kapong ublay ula kerku yang ada ke kerdan pule ublay ula kerku yang ada long ying kasem imei pa ki men ki para ki kur ki kha ki jonga badai kene kedau kepala pelainya bangang long kumne kumba ngalong mentang ngasyo serong daga jingslur ban syim ya kene ka sinjam kumbala pen scam daga parti ban yai syekmat nagamta banterwa yalade hakmat kaburam jong pi ki paranong song ki para kher ki para mer jengi hapo jong kathang arwar sentral balada pi ibet lada pi ibet banjit yang aku muwe na kita ki syakri ki pathamai ki ban syakri ya ka imlang kasalang ban syakri ya kari ya kemuluk ban syakri ya kari bat kajai benriu namar kadon kadawa kabakhot yang apa dia pi bangin kelathia bangin keladampan sa sisin kapor kapoy katkum kariti sensyar bangi ngidei banjit thamai pan ngam yang kana kapor namar ngadon kadaw persya yano lena kwa ban ele persya badno em da kapasai da kapensim kapaskur ngam dan daw persya yano henry ka daw golong namar kata ka jingklang ka panaduk ka danot pat ka mensim bang ngada kwa banglong syakri balarkam na ka benta ka bit ka biang na ka benta ka baha ka miat bat kham kerpang habangi don ya ka thong kum ka parti ban pen keladur pan ya ka sensyar ka khadar habang ya kren syapang ka sensyar ka khadar kamlong syuk ka subjek ka barang thmai hapdeng jonga bajang pi ka dei ki bangi layos ngau bat yayos ngau syapang jongka henrai ka jingkeli kalong hadop karno ni persyang ban ngam jeliu halor ka nega ketin ka sensyar ka khadar hadop karno ngila persyang ban ngam jeliu bangin snotho ya ka jingthau jong ka sensyar ka khadar ngasngau diau lene ngasngau no mensim ban perkhat lese kita kisnem ke bala no shedin yo ba kilong kisnem ha ka bang yim shamla ya ban khampele jingmut halor kene ka tien ka basno ka balong simple pha sensyar ka khadar yo bang yim pushe ban ye kren ban ye khana syapang jongka badai namar kata kadau ka jing sim sting ke jengi syapang kumno bangin perkhat ya kene ka sensyar ka khadar kijia ki basyosi ki basngau diau ki bapno mensim yang bat ya pihi ki balong ki nong snong jong kene gari bagi kejangi seng voice of the people party ka yang sajisen nagamtaban ai ka jinghikai ka jingpen snotho ka bakham ha ka bakham janai ya ki paiba nong snong jong gari khasipnar syapang ka sensyar ka khadar kata kadai ka dauteng rai ka pelong ya kene ka seng bakan mi syakman namari ni snotho lamdangi mi syakmat ban ai ka jingpen syai ya ki paiba kumalong isketri menem ka jinglebi bat ka jingklebi kan ya sensyar ya ni iwe paiwe ki balong ki nong snong jong kene gari India ka jangi dan ayu hakata ka sensyar ka khadar ka sensyar ka khadar ka jing snotho jong ka seng VPP kam dei kata ka bangi perkhade ka bakade ka bas jaklia ka dei ka ba yutung ka dei ka bombit banyak kren banyak khana syapang jong ka hani ka sensyar ka khadar dan kata tin politics ka dei ka jing bu be burenti jong ublei nong bu nong thau hagwe ka singi ne shangkai bat iwe iriu rang bayong yang awo haga jing snotho ka jonga don tang ka we ka parthe don ka parthe ar na ka parthe lai nrai don tang ka we ka parthe bat tang we unong thau ya ka bat habau nong bu nong thau la bu ya ka parthe idan kam bandan ru ya ka sensyar ka khadar ka ban pek ka ban khni ya ka bha ka miat jong kine ki jing thau jing pelong ki baula buboi burenti ha ka parthe ka baula thaudor ka baula penwandor badai na kata ka daung idan kam ya ka sensyar ka khadar
Henry balai ngis ngau jeri, balai ngis ngau thai banyak keren sepang kadang sensar kadar, dan sepang kadang politics. Kadau kolong namar, teladon kacing persang ban penbikti, ban penbiktit, ban penjak lia. Ya kata kebangi ong, kadai ke sensar belai, kadai ke sensar kepala bubai burenti dau ta unong thau nong pelong ya kana ke perthai kamariang kajonga kajong pi don kacing persang ban penbitingit don kacing persang ban penkelap perdet ya kepala bubai burenti nama kata kadau yo i kumba ka kelap perdet langno henry kamlong kumta ka seng VP kami syakman nakam ta kadau ba kata kalong ban penbai thamai pat sasisin ya kane kebangi i baklas dang ban yai kedor ban yai kenriang om nak jinglong tenrai jong kahi hendai namar badon ba persang ban pen yai kenriang ban pen yai mutlop ya ka kumba kalong kumba kajia kini kisni dan kajing persang ban tat dan kata kajing persang ban pendum dan kata kajing persang ban pentame bangi kipai ba nginamla ban yo isu ya kalenti kababai kabala ban yalam ban poi sakata ka jinglong tanrai sakata ka jinglong original jong kane ka sensar ka khadar ka seng voice of the people party kami syakmat ban ai ka jing pensai pi ki pai ba pi dai ban kan mau pi long ka dau ba na ka ban ban kelador pat ya kane ka bangi ong kepala stang ban senjor ban satarno kata ka dai ka dau ba dausan ka ba ka seng ka snotho balai pat keseng BP ka snokia hado kata sepang kata sensar ka kadar ngia kren hagi ni singi ya ka thong jong keseng kata kalong ni ko apan pen khoi ya kata ka bala jabo ni ko apan khoi ya kata ka jabo ka capain ka bala pen bitigit ya kata ka jilong original jong sensar ka kadar atau kadang kam hado kata hoi kalau berangkam hado kata bangi ni ban pen khoi pat ya kane namar ka jiman toy kajonga kajong pihi malam dangi la ban pen keladur biang pat deka sasisin lam dangi la ban pen bhapat deka sasisin lam dangi la ban pen impat deka sasisin sengau shenjie ban perkhan yo bakan bu jingma ya kala shai kala shisni kajonga kajong pihi lam dangi la ban pen bai thamai pat no ya ka sasisin kan bu jingmaru ya ka jing shai jong kala shai bat kalawe kajonga bat kajong pi nama kata kadawi kum kaseng nyimman thai ini ai lei nakawe ka jaka shakawe ka jaka ban penshai ban pensngotho ya ki paiba inong kinong song snong kapor kala de pi ban kala thia ban kala dem sasisin pan sikatu ki por ngilayai hangi kasanshar ka khadar imat la penshong rim ya ka kata ka jinga dei puram kata ka jinga dei kumne ka jinga dei kumtai Henry kapor kapoi bata dawa yang apa pi bangin ngin snotho kumno bangin rai bangila ban yopat ikata ka jilong original jong ka sensar ka khadar dan kam yang apa pi kum kinong jit kiba ka riti sensar jong ka ri india kala pen kubor bangile ban da jit da ka pasyang nang rim da ka pensyong nang rim ade ban jit hakalenti ka babai ka babiang kumbang ong kini kisi ki baladam hateng i kumbangi yai ya kalau dia ke babai Henry ni klet ban cek ya ka jingkut jong kata kalenti namarang nei kumbang babai Henry shalendet kadon ka jingkedor balam dangi nang bah ban yet idang bah ban thau ban pek mi ban yet bah kala ban yalam bakla yang padangi sasisen ka seng BP kami syakmat ban ken mau ya ki pai ba nong jit bakapor kadawa pengiri banjit baik ya kanti ke babai kabayong kansa kabayong kabali kansa kabali nyimla banong bakabayong in penkala bali bakabali in penkala bayong m itang sule bakala biang itang sule big biang bang itang suklet big biang kecima kelong yang bat ya pi don ya ke second chance menta nakamta banjit thamai pan pitang shu bakala kala shai kala sisni kecingma jong ka kalong yang bat dia pihi kinong song snong te balai pat une usamla ubaladon yang kedan pule putih usamla ubam baju penbitngit ubam baju ya kersumlang haga politics umi syakmat
Skosan ban perkhat yu ne deu samla ala ban deu samla upabik rengan ong ipi kadau ba kadau san ka ba pelong yanga bangan mi syakmat na kamta ban shimta hakane ke politics kamdei namar ngakwa ya ka ban ya ban penrius pa ya de ban penkiu buram ya de na kamta bangan yo nam yo buram bakan yo nam yo buram ka ying ka sem jenga bangan yo ya ka ban yang ngamlang hagita ki ke gijing sopha jong kata ka politics kadau ba kadau san kolong habala don bami syakmat ban pen i ya kalanti jong kajing bha kamen sim jenga ko ong balenga ngan su syong klikti syadin balenga ngan su pai kai haba ka seng pi kalami syakmat ban ai kajing hikai kajing paso tho yanga bade pi syapang kumno bangingin right mai syapang kumno bang jong ka naga banta ka ribat ka jai pen riu ko jengi mi syakmat ban ai kti kemen kti kediang ban kersang lang ya kene keseng balang bajong na kajamin nga khot nga weru ya pi ki kur ki kha ki lok ki jor hapo jong ka snong ko deng thamai ale ini yai lang ban nga ha kan kalanti kan ong ya pi perlok be pin nom babe ban yai ya kan kalanti pin nom babe ban yai ya kan kalanti lada pi kroi lada pi slur ban yai ya kan hoi kumalong is ketring la pendat ya jing rong yeng hagi ki sem jong ki lok ki jor ki kur ki kha po jong na ka snong na gawai ka ying siya gawai ka ying iyay ngisno kumen ngisno yo man sim ya kasur kren kasur ay man sim ka jong pi iway pa iway yangi habang ya kendo ya pi hanray ka don ka jing sngaw hanga don ka jing i hanga imat ka don ka ere ka padang te ka padang kum ya gijing mot gijing perkat ka padang te dang kum ya ka donot ya ka man sim ya ka jing ya kata ka jing slur ka jong iway pa iway bangin sim ya ka sinjang kajing kwa ka sim ka kwa palat ya kajing kala haman ka wai pakoi ka tuying ka bangi ngirong kiong ngi kwa ya kajing kala ngi kwa ya kajing kala ngila kedang kala poi hado harendang kajing long jing man jong ka sanshar ka khadar hakine gesni kan ong pi lok pa e lada ka desi shama pi la kwa ya kata kajing kala ailat ya ka pinmat kajing kemen ha kajing em jong pi bonsin ke ke badon ke bakan syai ka dot ke jenga ba jong pi ka mensim lamdang yo ya ka ban penmi ka sabar yenam hon yenam sok mensim ha ka juga por nga tips kan ba pikwa ya ka jingkala bat kana ka de ka por ka ba biang tam kana ka de ka second chance na ka banta jong pi ban right my pan what I lat ba ka jing artatin what I lat ba kata ka jing shifting kan sensyar kan te tang khom ya pi pidon ya ka jing lai loi pendon kam ya ka aing bre ro ka ya pi ka jing lai loi ka aing bre ro ka ya pi ya ka jing lai loi ka riti sensyar jang kari India jing ka ongkum no wei po wei nong song snong udan ya ka hok banjit klem da sha penbor hano yet ma pi kanok lenti ka badai ba kanok lenti ka bakla long slor ban ya lenti ka badai ban long slur ban kan tai chi sandon ya kabom de what nom shifting anom don mano balo bala ban khanglat khang ti ya ka hok long try ka jong pi iwe pe we kum kinong jit jingkali ka bar bila ban kali ya kana ka por ulle ayu no bahai radau lei support district council karta ka padang rit ka padang samla udang kena ban yai support district council kalong kawai na kijingkeli kalong kawai ru na kasur ka basta ban sapyang gini gesni hatalang sodong udang kena rit palan henre nga nganong pi nga confuse nga kulmar jingmut habang nga kendo nga songkai ki ong nga piladon kando snem nga ong ladon lai pusan snem ki ong nga pidang marwe ong oi what briu no namar pilarang ba lai pusan snem henry ondang arung patsyaka politik ki ong nga lai pusan snem gadang kena habakum tangan sap yano baro ar kidei ka jingkil lengkor ban kit ya kalengkor jong kalong yung sem ban wan ya kalong yung ban teno ya kalong yung sem lai pusan snem habang ampadan ki ong bang gadang kena henry ban kit ya kalengkor jong gajai benriu ki ong ban don ya kalong yung sem ki ong bang alat temen lai pusan snem henry ban kit ya kalengkor jong gajai benriu ki ong lai pusan snem gadang rit
kadon ngaktin ka baong kabhayo samla baungkit ya kalangkor kat baudang samla lamdang apandon kam ya kamenta ka jonga lano pat ngan pandon kam ya ka ngamlaban ap hadu pandadir kapor namar ngas ngothu lamdang mi syakmat menta lano pat ngan mi lamda day nga manopat lamda day mapi ban rai lamda day mapi ban kershan manopat ban kershan ngam sngo syam jie wala dang adang ritru ngapriang adang rit karta ngan day ban yai ya galti yai ke bajrong bhang rai ngam sngo syam jie ngam sngo shifting ban yai ka namar ngat tips kam bama phi philong kthi kamon kthi ka diang ban yalam danti yang asyakmat wat shifting banom sngo le rai sneng pen ilem yanga namar ngakip tang kata kelat kelenti kabala pan yalam baik yanga bangan poi syakathong pat bangala ban pendek ya kajing angnut na kabenta kabha kamiat jong imlang ka salang keri pat kajai pen rio kadon kajing sokia hadu kata-kata ban perkhat na kabenta ki pulak samla ki jong akan te pat shenrang don kajing perkhat kia na kabenta kajing ki na kabenta kala syai kala sisni jengki amano ban perkhat na kabenta ka bekong kine hangi ke politik kamdai na kabenta ban pengop na kabenta ban penbik hangi ke politik sedai ban tei ya kalong brio kaman brio ka seng BP ka donya ka thong na kabenta ka jing khraing nam ta ka jing sngai jeng ka jai ban rio kan ringan ong pi lam dang ila ban perkhat khiaro na kabenta ki khun samla namar kala wai ka shong ki barabang ikran sha phi khun samla ka jing sngai jeng kala shai la sing jong ki shong ki thau ka ri pat ka jai ban rio ka shong ru ha ka jing sngai jong ka long brio wan brio ki khun samla ngasio khia ba perkhat na kabenta jing ki long yin ki long sem jing ni hakini kisni pemat ki jing ki pemat ki jing kenduk ki balai thau jai ka jing hiar jong ka yo ka kot ka jing hiar jong ka ki ka kamai bat ki ba pon ki jing ban khia ki long yin ki long sem don ka jing perkhat khia ha to ngala an em ban le e na kabenta ka kom ki ne ringa tips kam bakalat kalti ka don mingila ban le e ki ngam don ka spa ngam don ka phau ban ai ki han rai la PPE bit na ka ban jit yang abang long no mi khman chung pi ka thong ka ba khman ka long na kam ta ukup siliang usal siliang ki basa kan thei ki basa khna ki reu kan thei ka thong ka chung ka long na ka ta pan ni alam lenti pat pi ban pen yo api ya ka hok na ma baro sikatu ki por phila sha ban beng phila sha nyu beng phila sha le siliang khman omdon bayo sneo kijing ut kijing nam kijong pi ki kut tang ki saw kan ro jong ki sem kijing ut kijing nam kijong pi ki kut tang ha ki dukan sha kijing ut kijing nam jong pi ki kut tang ha ki snong ha ki thau ki jong am ki jong pi don nem bara ya ka sur ki jong pai ba Shapo district council ngam tharai lok bai ngam tharai ngam kwa ban kedau ti ya no rengas no si ba ka sur jong pai ba la persang ban surprise ya ka kasur jong pai ba la persang ban len shop ya ka adu bam dal shop ayo siau ya ki jing hot ya ki jing nam jong ki babun ki balang kini kesim ka seng voice of people party kadai ka seng ka bayang nakam tamang penyo kasur ya kita ki bom yo sur kembang ka ketin pareng ban penyo ka voice ya kita ki voiceless ai bangan long ka jingking siar ka jingking rupa ban pen boy ya ka sojang pi Shapo district council ban ya kijing ka khuna po district council ban pen boy shopai ba kal di ya ka bae ngas ko tho ganom la ban job sispa na ka sispa ha ka jingale han re ka jingkut jimut kalong ngan shakri hop ya ki pai ba kat bala ka bor ka jonga nama kata ngak hot pi ki lok bae do yet to tell but to tenjo yang la ngapit nem balong usyakri jong pi na kabatakan ka samoy trekam jong district council kabansawan tangba what yet what tell but what tenjo yang da ka pendon kam da ka yikmi da ka pendon kam da udingkot dan da ka pendon kam da u mauser jong ka jinga deikur da u mauser jong ka jinga dei prabangai da mau ser jong ka jinga dei lok dei jor re pendon kam da mau ser jong ka hok bat ka jing chisha
Ladap hi bit ban tenjuk yang halor kanong rim joko hok pat kajing shisha. Baladap hi bit ban pa yang rangkat bagi jingker ku ki jong pi. Bangalong watiar o balarkam. Nakabanta jong katang Arwar Central Constituency ki jong ni. Kilok baingan ya thu pi. Kapor kadawa pangin persang ban le ke bahatam. Nakabanta ban penimpat ban penkarurpat ban thadurpat. Ya ke district council ke juni. Lesenya namla ban semoto than sepang kapor jang ke district council. Nrai khndiat engan ya thui pi. Ya ke district council la ai karpang ya kakat kum karti sensyar jang kari India. Lan ba kata ke 6 schedule. Nakamta pakalong kum kasti jing yada. Ya kaban yada karpang ya ka jinglong karpang jing kum gajai benriu khas sipnar. Hadin bangi laya sobat ke sarkar India, hadin bangi sobat ke India, lang ba kata ka instrument of taxation. Way na ki riu crowd perkat jong gajai benriu jing you Reverend JJM Nichols Roy. Uyo gajidan kampan don katen lat jing ada. Ya kana gajai benriu lamda kumta dan sajak ngai no na kana ka sa perthai. Kumta uya site bat ngiyo ya ka 6 schedule bat lang ba jong ka ngiyo ya ka district council. Dan ayo apa ka district council? Dan lai teli ki bang pa penyatu ip panang kong kalong lang ba ka district council on ya dakar pang ya ka jinglong try jing ni halor ka khendau ka siam ka baar on ya dakar pang ya kariti ka dustur ka kolshor ka jinghikai ka bala suik la shor ka bala hikai ni do ki men barim ki men baca hado kane ka menta kabalai ban kershan ini lang ba ka khai ka pateng lang ba ki yau ki hat bat babun ki pat kilat penroy kilat penpar han rai snosi ban ong ye phi ba kane ka bangi kong kasti lastang mun penpeit liu ya ka district council lastang mun penpeit liu ya ka haki legisi bat ka por ka dawai ni si simpat bangin pendapat bangin repair biang pat ya kata kepala sedang ya kaban pay kepala sedang ya kaban ban syong senjarno bat karai kade yang pada pi ni kwanem man penek ya kade kesti ni kwanem bakata ka julong karpang jengi jong kata ka jai bendeu ka bangi ngi sno sorong ka riti briu ti blai ka ri jong uniu kong kade ban yem bat ban yayem hasla jong kade ka perthai idon kam ya ki nong mikmat ki papelek jingmot nakabenta kena kesti ba jangan jai beliau sini lamdangi nang bantau terajur uno na girang terwa bagin pa sete kan bo jing mangan ong ipi nakabanta ka 6 schedule ban nakabanta ka district council isnyaw kiaban perkhat nakabanta ka jingnang troing jong kiyaw ki hat kini gisni so kiaban perkhat nakabanta ka jingnang troing jong kayo kokot kini gisni so kiaban perkhat nakabantay babon ki pangiman banaplen ki way pat ki nasno kiar ban athu epi ya kajing nang ki ustet jong kajing san jor jong ka sanshar khadar kimi kijing kumar kijing ya pra nado na kisnam ki thau hado ki yit ki hima ki right ki muluk pat kumta terterem da ka bensin ka basong kia pat basno buram ya keren ya kane ka thong ka ba kha junga kalong kajing la jingi banwan ra ya kasensyar ka khadar ka bakhoi kanom long complete lamdang ni la banwan ra ya jing ya tuli jong ka jai banrio ka bala banwan lang bagi snong ki thau ki yit ki hima ki right bat kumta terter na don ya ka thong bangan long uksiang na kumta ban punya supat ya kajing ya pai snong pai thau kajing ya pai yit kajing ya pai hima kajing ya pai jong ki right ki ilika ha ki ni kisni ki polok bayi idon ya ka thong ka bahakmat na ka benta ban pen bahaya ki yogi hat berkalong ka jingker ko na ka benta ki nong rep ka seng mi pi ka bu ya ka way na ki matrekam juga hane ka MDC action makata kalong ban pai kerpang na ka benta ki nong rep ka jing pen yo ya ka dor ka mur ha ki yogi hat ka snong kudeng ka snong ka ba rep bahaya sensar resiosi ngam tip kano ka dor jong sensar mantau snem kalong ring dwai ba blame kur ko pinyo ya ka dor ka babiang idon kam ya ka district council ban pe kerpang ban penyo ka dor ka babiang nakam ta ki mariang jong ki nong rep baka umset ka ba kila penjaw barok sawayam kanwan ra ka jingmen ka jing sopat ka jingker ko ya kilong ying kilong sen ki jong ki kapor kam sha ini bangin kren khambun rai tang lang bagi ni jing pensyai ki pasu no thu bar ki jing pasat hapi ya ka daw balai ni kwa bani sibata ka question MSC
ya kadau boleh ngakwa ban terwai lagi ba ya kadau boleh ngadon kam ya ka jingkersan ke jong pi iwe ba iwe sai sisin pa shwa bangan shong ngakhot ngawer pi da kam jingsnorit da kam sim ka pasau khia na ka ban ta bat ka lashai jang kari ka muluk kari pat kejai pan riu jengi ale kersan lem ai ka kti kamon ka kti ke diang jong pi ngam dan le ban kular ya ka benang ya kendau ngam dan le ban kular ya ksiar ka rupa na ka ban ba jong pi an rengas no sorong ban ong pi da don ke cingko cimbot pada ka jing alam ti jong kana ka parti jingi kinong rim bat ka thong ki mat ki cura ka pakalapu nges kam nganong pendiam man sim nya pi ki prok pi ik chinga din ai ka jing shikri ka pha ka bai in penyo ya ka sensyar ka khadar ka bakhoi ka ba shisha ban gila ban le ya ka bahatam na ka ta ka jing sngai om tang kam ta jing ka pateng re kham kerpang na ka ban ta jong ka pateng ka ban sawan kublai sibole na kam ta ka jing sha skor ka jong pi ken maulem yanga ken maulem yang laingot hapo warje hapo amrem constituency na po war west war east se biji ruai ki jong pi ken maulem na kam ta ki ar khundai ngot na kam ta ki san prangot bangin scam kanong rem amingila ban yai ya kena kelenti adon ka jing sul scam ka ba shispa na ka shispa ki nong song snong jong ko kodeng thamai kin ya ran ka lam bat ni bang yo ya ka ban shat kemen om na kam ta ki we pat ki jing pan sio pha rei la ban shat kemen nama de manga ban ma pi nang neng da ban bangin sedang ban tai thamai pan ya kala shai kala shisni ka jing shngai jong ki gisem ka jing shngai jong ki snong ki thau ka jing shngai jong ka wi bat ka chai ban rio jini kublai shibone kublai ka ku ya pi iwei pai wei